Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna pick up right now, now. See you whining, grind like that, all on the floor like that. Oh. Uwei u rangbah uba la pynkhreh ïa lade ban ïakhun ïa ka election MDC na Mawlai, u Bah Wanseng Jyrwa, mynta ka sngi u la plie paidbah ïa ka nala shnong ha Mawlai Umthlong ha ka dong Umshorshor Block A. Ha kane ka sngi ba u Bah Wanseng Jyrwa, uba dei ruh President ka Mawlai Block Congress Committee, la ïadon lang ruh u rangbah dong u Bah Ewart Klet Mylliem Umlong, Assistant Rangbah Shnong u Bah Lamphrang Mylliem Umlong, ki seng longkmie bad kiwei kiwei. Ïaid hapdeng ki jingeh, hapdeng ki lynti kiba jaboh, kiba jaban, kiba jingtuid ïa ka um, ka jingblock, ka jingjakhlia, ka ban pynsuk kein ïa ngi mo, kum ka dong, kum ka shnong hi baroh kawei, ngi donkam ïa kane ka lynti ba ngan hap ïaid. Kiba wan na rum ngi ïaid, wan na neng ngi ïaid. Ngi long ngi ïa kane ka, ïa ka lynti kam lah kein ban poi shuh shatai, namar ba ngi dang don ki jingïakren, ki jingïapynbeit. Kumno ba nga lah ban pynpoi ïa ka lynti ban long ka lynti kaba suk ba saiñ kaba ngi lah ban ïaid ïa ka kali. Hynrei mynta ngi shu sahkut tang hangne, ngim pat lah ba ngin, lada ngi wan ka kali ngin hap bek bek shadien, ngim lah ba kan wan shakhmat ba kan don ka turning point hangtai. Te nga ngeit skhem ba nadien nangne shakhmat ba i Bah Seng ruh i nang ïai peit lem ïa ngi ïa kita ki jingeh mo. Hynrei ban long ka ban pynsuk ïa ki nongshong shnong kane ngi donkam. Ïa kiba don kali lane ki bym don kali ruh ngin long kumjuh, ngin ai kylluid mynsiem mo ïa ki jingdonkam ka jong ka shnong ka dong mo. Te tang ita hi ba shibun Bah Seng. Te phi la leh bha na bynta ka dong ka jong ngi. Ba shibun, U Blei un nang kyrkhu ïa phi, u nang ïadon ryngkat ha ki lynti ïaid ki jong phi. Uta uba don sha ka mynsiem ha kit ban bah na bynta ka bha ka miat ïa ka imlang ka sahlang ïa ki shnong ki thaw ka long jong kane ka Mawlai hi baroh kawei. Nga kum President jong ka Mawlai Block Congress Committee ba kumjuh ruh ban dei ruh u kyrtong ban ïakhun ban aireng ha kane ka election MDC ka ban wan. Sha nga ïohi ki jingeh jong ki nongshong shnong Mawlai. Kat shaba nga leit, kat shaba nga ïaid, ki bun na ki jingeh, ki jingshem jong ki nongshong shnong. Hynrei nga kum uta u briew uba dang long lang kum ma phi hi ki riew paidbah, ngam pat da don eh haduh katta katta ba ngan ïarap ïa phi baroh ki jingdonkam ki jong phi. Hynrei kat ba nga lah ei lai bor ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa nga, nga pashat lang sha phi kum U Blei u la kyrkhu ïa nga. Hooid, ngi donkam mo ïa kata ka bha ka miat, ïa ka imlang ka sahlang, na bynta ka shngaiñ ka ïaid ka ïeng, ka jingshngaiñ jong ki khun ki kti ki jong ngi. Kaba ki ïaid lynti nangne, ngi kwah ba ki khun ki kti jong ngi kin poi suk poi saiñ sha ki skul ki jong ki, lada ki wan phai na skul kin poi suk sha ki ïing ki sem. Hynrei kumba ngi i mynta katu ba ngi wan hapoh ba ngi nang wan peit ïa kane ka lynti, wan inspection ha katu ka por. Mynta hi dang khyndiat sngi hi, dang shi taïew ar taïew. Ngi i ba ka um naduh te nangne ka la tuid ïa kane ka lynti baroh kawei, ba ka la long sah pailen lut kane ka lynti. Ba la i tieng ïa ki longkmie bad ki khyllung khynnah ban ïaid na kane ka lynti, kim nud shuh. Namar tang shu ïaid lah ban btuid, lah ban ur, lah ban poi sha ka jingmynsaw. Te ngam kwah ïa kiei kita ba ngan jia, ba nga don sha kata ka mynsiem, ba nga kwah sha ba ngan leh bha na bynta ki shnong ki thaw. Te ngam banse ba ngi la wad ki la ka lynti, nga la trei shitom mo da i bor barit jong la jong. Kam nga don ei, ngi la pynleh ine i lynti, ngi la pynlong ine, ngi la pynbha ïa kane ka nala, ba mynta ka la ïaid suk ka um, ka khlem don jingblock ei shuh, ba ngi la tap bha kine ki slep ei ruh. Ba hadien habud lada ka don kano kano ka blockage ruh ki lah ban weng tang ine i jingtap ine ba ngi la buh, ba kin pynkhuid ïa ka, ba kan lait beit ka um, ba kan ïaid wut. Ngi na liang ka dong ruh ryngkat ka jingïatreilang bad ka dorbar shnong hi baroh kawei, ngi pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa Bah Seng ba don lang bad ngi ha kane ka por, ba la kloi ban phai khmat lem sha ngi. Namar ba ngi kum ki nongshong shnong ngi la mad ïa ka jingeh na bynta jong kane ka nala. Namar kane ka nala la mynta la da ki bnai ka um ka sahkut biang tei, namar don u maw ba sahkut hangto, te ka um ka tuid shane. Lehse ban ïaid shu tieng shu smit ngin ur, namar tu ka sngi ba ngi ïa sdang ban trei ne ruh la ïa wan bakla tang khyndiat la sdang ban ur. Te ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Bah Seng shibun eh namar ba ngi ïakynduh jingeh ha kane ka nala, namar ba ngi la sdang, ngi la pyrshang ban wad ki lad ki lynti shane shatai. Hynrei ngi sngew kut lad. Hynrei ha kaba khatduh ngi kynmaw ïa i Bah Seng, ngi phai khmat sha i. Te Ma ngi ruh mar phai khmat sha i hi, i ruh da ka mynsiem ka jingkylluid, da ka mynsiem sngewïarap, da ka mynsiem sngewlem ïa ngi, i la kloi ban pdiang ïa kane. Bad tang hapoh shi sngi ar sngi hi, kane ka jingthmu ka jong ngi ka la urlong. Te ngi ruh na ka liang ka dong hi, ngi pynpaw ka jingsngewnguh shibun eh ïa i namar ka jingkloi ka jong i.